Kijing tip bagi khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang bah subscribe na manta. Sachisin wan mi biang iba san ko panong trau. Ibadai General Secretary trong keseng New Trip National Liberation Council HNLC. Pankren bat ban post hapo ka Facebook page trong dagi kentin ki bayo I jengai ya kalawai trong ka jai mriu bat kum juru ya katenrai trong kabri trong New Trip New Skum. Hapo ka ka Facebook page trong ulo thoru ya ki kentin ki bakren parsha ya ki IAS IPS lane ya ki engineer ki scientist lane ya kita ki magistrate ki bampat tip setia ya katenrai lane ya ta ka history trong kabri trong New Trip lane ya ka history lane ya ka history jong gari khasi compare lada pidon ha kanu kekerdan ni piyo ya kanu kekerdan lada pidai ki scientist lane ki engineer lane ki doktor lane ki nong hikai lane ki politicians pidai makna ki IAS ne IPS ne manoru handroi lada pimpat pule ni pimpat tip ya ka history basisha jong kebri New Trip pidang dai ki briu ki bom nang bom start bat ki brang sha kai bakla kini ki dai ki kentin ki bala keren bat bala post dai ba sang gupa nong trau hapo ka Facebook page chong namar bah kini ki sngi bom mata ngila yoi ya ka jing san sha don bor bat ka jing le don bor kham tame hapo ka jela me khalaya bat kum juru bala jelai kene ka bam sap hapo kene ka jela jongim kumta na kaliang joy ba san gupa nong trau ila kren shai pat ila tho shai hapo ka Facebook page chong ya kini ki kentin ki bakren parsha ya ki IAS IPS ki scientist engineer doktor no hikai politicians pat kum juru ya ki magistrate ki bompat tip setia ya ka history lane ya kata ketenrai chong kabri New Trip New Skum.